Wat nym sngewpher, ha kane ka election kan ym don ka lynti ban ïa combine, tang shu don ba pyrshang, nga ong ïa phi, kan phai ka vote sha ngi kum ka party Prah. Ngin rah jem bad ngin tam don burom syndon ha kane ka MDC election. Te ha kane ka por ka mynta ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta ba ngin ïa rah ruh ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba kata ka jingkyrshan Prah na kane ka shnong Umphyrnai ka long shisha ka jingkyrshan kaba khlaiñ bad kaba naduh ka mynsiem. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ym dei kata hangne kein ngi ïa u paidbah uba shisha. Namar kata wat nym sngewpher. Wat nym sngewpher. Ha kane ka election kan ym don ka lynti ban ïa combine, tang shu don ba pyrshang, nga ong ïa phi, kan phai ka vote sha ngi kum ka party Prah. Ngin rah jem bad ngin tam don burom syndon ha kane ka MDC election. Te ha kane ka por ka mynta ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta ba ngin ïa rah ruh ïa ki kti ki jong ngi ban pyni ba kata ka jingkyrshan Prah na kane ka shnong Umphyrnai ka long shisha ka jingkyrshan kaba khlaiñ bad kaba naduh ka mynsiem. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, khublei un kyrkhu ïa phi.